Ngai ngu yu blay hari kesgi ya ka ba blay lo kerku yangi. Ya ka bangin yo ya ka ketin ke jong blay. Ngai ku blay nam ta jong pilang baro. Haka kerteng ke batiang tam ke jong try Jesus Christ. Bat ling ba ka ni ka YouTube channel. Tu kan long ke jing kerku shapi. Bat ngi pusan lang haka ni ka por na ka ni ka ketin ke jong blay. Haka ni kesgi ngakwa ya ka ba ngin play jingmot na ka ketin ke jong blay. Na ka siti ka ba ar upol show Timothy. Kalau nong besau dekat ke bahan riu hadu ke pra. Namar yang ala te no lupa kum ke jing aingu di. Bat kata ke por ke jing lek no jonga ke lajan. Ngala yale ya kata ke jele babha. Ngala pendep ya ke jing pet. Ngala ri ya ke jing ngek. Nadu mentai yang ngala bu ya kata ke pain sengat jong ke hok. Ya ke ba utrai uta unong bisyar bahok. Un ai hanga ha kata ke sengi. Bat om tang hanga hi henrei ha kita baro ru kiba ye ya kata ke jing mi pau jong u. Kini kilong ki kentien ki ba u apsol Paul u ai men siem ya u Timothy ha ke jing tho ke jong u. Kene ke jing tho ke ba khat du ke jong u apsol Paul bat haswa jong ke jing lek no ke jong u. La ai ya kini ki kentien jong ke jing kermen. Ba u da tip ya kata ke bom jikut ke jong u. Ba un don bat utrai bat un yop diang ya kata ke pai sengat ke hok na u. Di ha ke sengi ke momentaru ngakwa bangnya play jingmut kendiat nang ni ka keting ke jong blay bat na ka bangabu ya gani ka benta lingba ka ni ka jing tho kum ka jing keli hatu pitip mo sanu pin pelut ya ka bom jukut ke jong pi hatu pitip mo sanu pin pelut ya ka bom jukut ke jong pi u apsol Paul kum syakri jong blay u ay ya ki kentin jong ka jing kermen ya ka bom jukut ke jong u ka ba un salet ban pediang ya ta ka pai singat jong ka hok na uta unong bisyar bahok ulong blay ken. Ngi kum ki khun ke jong blay ru ngi don kam ban tip ya ka bam jukut ke jong i. Haka khlemat hi bangi penher men sim khadu kata kala dei ka ba kut ke jong i bat kala dei ke jiunom ke jong i. Ka wei na kinong tho ka Eleanor Roosevelt ka ong ya ka wei ke kentien ka jiring ko ke jong i na ka parachute ban poi ha kata ka jaka kababiang betik ngimtip langin poin em henrei ha ka klemat ka bangi takhu pat poitik ha ka jaka kata kalong ka bakut ka jongi ko ki banget ki jong blay ko ki khun ki jong blay ka jing em ki jong iru kalong ka bam tikna ha kum ka ni ka perthai hatu pitip mo shano pen pelut ya ka bam jukut ka jong pi upola bau tho ya ki siti so Timothy u ai men sim you u ba un tep ya ke jing im mentah ban im khnang ba ka bam jukut ke jong u kan numlong ka blene e dan sibun ki breu ha ki ni sngi ke bam mentah ngi im ya ke jing im jong ka jing plena e ngi im ya ke jing im jong ka jing tieng ngi im ya ke jing im jong ka jing sngo shir khai ha ka jing im ke jong i henrei ngi klet no ba ka dan ka bam jukut ha ka jing im ke jong i bat kom ki khun ki jong blai dongin plet jing mut bat ngin nas ngoti kena ya la ka jong ka bam jukut ka jong e hakum gani ka perthai ka bangi im ka perthai jong ji bam tikna ka perthai ka badap ta ka jele ka perthai ka badap da kata ka jele la ka long ka kot ka khya la ka long ha ka yo ka kot la ka long ha ka jedai prabriu bat kham tamru wat ha ka jedai bat uple ka tin jong blai ka ong don tang artli kita kilenti ka bau briu un hapan yat bat na kita udai ban poi haka wei na kita bat kata kan yathu ya ga bam jukut ka jong u bara bangi phai ban pet ya ga Bible bat ka kting jong blai hi barok away ka Bible hi barok away ngi i baki dan arjat bat ki briu ha ga sia lenti ha ga percai ka baning kong kalong ba ngilong ki nong pop ki dan kamyu nong penim bat ka baar ngi ki briu ki bla penim e da utrai Jesus Christ bat ngi nyepet lang naga keting ke jong blai ha ka bai dei bat ke ni ke bentah jong ka jing im ke jong i balai ngom kum ta nganget pisu thu ya ka jing hap no ka jong briu ha ka pom ha ka ban ning kong e ngilong kin nong pom ki bla jot ki bla rem ki bla kam ya ke jing ai ke jong blai bat ngi i ya ka ni naga keting ke jong blai naga siti ka bau apsol Paul tho sekinong room kalong balai kot wat pulai wong baro ngila le pom bat ngila do len e ya ke brom ke jong play susuru ikan mau
hak kitab Isaya ke basan bukandai ke ba ar kong herai ki jing bam hak jong pi kila penya klan no apdeng jong pi bat u blay jong pi bat ki pop jong pi kila ka ya ka khamat jong u na pi kat ba un sngo shushu hak kitab Ezekiel kenapa khat pra khat ke basau na kam ta ba ar kong kamen sim ke blep pap katahi kan yam bat shushu uji suru ulah keren yang kentian men bau dong don hani keslaja kendo naga gospel Lukas kalau makat lai dekat meningkong haduk besan wang ngaong hapi ru kumju lemda pi kelak kapamun pi baro pin jatno ngisotu baling ba ka ketian u blai ngilong ki bla rem ngimla syu kum ta ngidan kam ya unong pen im bat ngidan kam ya ke jirap ke jong u ka benta ka ba ar kelong ba ngilong kita kinong pop kibla pen MA da ka jing IA ke jong play da ka city ke bau apsol Paul utho skinong room kelam sipo khat bakat aru khat lai wana mar om don shu ka je pher hapdeng ujiu bat u grek namar ununu uban khot ke pat ya ke kerteng u try on pen em ya u om don shu ka je pher hapdeng ujiu bat u grek harai kita ki khot ke pat ya ke kerteng jong try ka don ke jis nei bat ka jing IA ke jong play ya kata ka jing penem ka city Paul sagi Efesus kelong ba ar khat ba pradu ba khandai ko nomar da ka jing IA la penem ye pi da ka jinget ken ka taru om na pi hanrei ka de ka jing ai u play om da ka jing le ken bau no ru un om yo man ngau sarong kani kelong ka kting ke jong play ko ki ba it ke jong play ngidan kam ye ka jing IA ke jong play bat ngilong kita ki briu ki ba don kam sisa ya ke jipen MA ke jong u rom kelong balai khat war sau ko ong ya ki bla pen kesan da ke jing IA jong u ken da kata ke jing suspa ke ba hau Chris Jisu paramesim ki ba kodor kelong ke don kam bangin tim shanungin let andala wai ke ni ke jing im ke jong i ni slajak do Hebrew kelong ma khandai khat war pnyo ko ong te ko bala bu yo briu bon yam tang sisien bat hadian kani kawan dengan jing bisyar. Kani jing bu baik ke jong play bau briu unyap tang sisien. Bat nang tapat kanwan ke jing bisyar ke jong play. Bat syusyuru na kani ke ju ke bau apsol Paul wat ho su Timothy ke ba ar. Kalau nom ni kong khot bakat ar wong. Namar kani ke dau ngasyaru ye kini ki AKA pin ban ngam suleran. Namar ngala itu yau ta ubalang yau bangala ngej. Bat ngala ngej scam ba ulong ubala banda ya kata kabangala IT hu hamar kata kasngi kani ka jinget ka pas kem ka jong apsol Paul wa ngam penban ngam soleran namar ngala itu yauta ubangala nget hatungi itu ne em yauta ubala nget dan sibon ki jinget hakini kisngi ngibu ya ki jinget ki jing sania ka jongi hang no hanai apsol Paul wong ngai itu yauta ubangala nget bat ulong utah ubangala ban syania ngasos kemru bat ban IT yala ka jong ka ji MHU ar Timothy kalau masar khat ban riu bat pra u Paul wi thu ha u Timothy ba wat long gi ba bit ban ailot ya ka bor jong pi syaki a gi ba sipor hakum gani ka por ka bangi im dan sibon ke jing pelut kai ke jongi ya ka por ha ka ji im ke jongi let's say ling ba gani ka pandemic ling ba gani ke jing ja jong kini ki cyclone bar ki wei par ki jing jaga pertai baro to tep baka bakut ka dan na ka jim ke jongi kini kilong tang kita ki jing sedang ong ka keting ke jong blai ki jing jenjar ki klam ba ki dem sniu ka bagi yo ban mat Henry kan sadan ka bakut bat kata ka bakut on pentikina yangi tang larangi don you try Jesus Christ nama don tang artli kilenti jong ka bom jikut ban poi hata ka wei ka dei ka blati kana ba ngakwa banyak tu ya gini artli kita ki jaka ki bom jikut ki ba ka tin jong play kelai tu hanga barapi ka benkong gede ka bangi don kam bantip ka don ka dujok ha ka we ka jing jalo ong ba we unong yalap sapang ka dujok bat ka peneng uta briu ubala songsit ulong ba ka jalap ka jong pi ka dai tam ban penting dai em ka ting jong play ka tu baka dujok ka dan haka keting jong play naga gospel jong Matius larangi pai na kolong makhat lai dekat basop khandai do sanpo ong kumta kan long haka ba wai no ka perthai ki angel ki nyami no bat kin penya klat no ye ki baman nap dengi ba hok
Bat kin bread yaki hakala warding hang ta ken kan long ka balenyar bat kum dait binian ong ka kting ka jong play ngi I shushu kitab jik pen pau ko long ba arpo rekat ba khat wei re ba khat san jaru ba om shim la shem bala tho hakata ka kitab jong ka jing la bread ye u shakata ka pung gading kini kilong tang arti ki dekat ke bangora ban pensisa ba ka dujok ka don ko ki kun ki jong play ko ki men sim ki bu kodor bat ki parlok ki ba I bat ki ba ngap ban syak scoring ni ka kting ka jong play bat ka ba ar pat ka dei ka long ka ba don kam ngi ban tip ru ba ka dan ka beneng Yohanes kelom khat saur khat ka ba ar kini ka dei jing kular ka ba Jisu ula depan kular bat ka dei jing sia ka ba kraw wong ha ka yeng uk pa jong adan bun ki pulit song ne lem da kum ta ngala ya thu api na bangan let no ban kre ka jakaya pi baha ka bangalong mga piru pila ban long kini ka dei jing thu syapang ka beneng ningkong koren kalong ba ar khat ba khandai ru kong henrei kat kumbal tho ki ai ru ba ka khamat kam sim la I ba ka skor kam sim la yosngo bat kim sim la mi ru ha ka do nut ubrio ki long kita ki ai ya ki ba ublei ula bu lupa ya kita ki ba ya o kani ka jing kular ya ka beneng ko ki ba nget ki jong play la pi don bat nga ha ka ni ka sngi la pi yo sngo ya ka kubo jong ka kting ka jong play ka jing pen kot ka long hatu pi kwa ya ka bom jukut ka ba kum nu ka ji im ka jong pi hatu pi kwa ya ka bom jukut ka ba kum nu ka ji im ka jong pi na mar ngi la tikna ba ka ba kot kan dan ka ji im ka jong I bat don arjat ki brio ngi long ki bala jat ki bala rem ha ka pop bat ngi long kita ki nong pop bat ha ka benta ka ba ar kinong pop ki bla sius pa ta ka jing ai ka jong play bala rangi la don ka ta ka jing ai ka jong play ha ka jing ka jong I ngi don ya ka ta ka jing tikna jong ka bom jukut ka jong I ka balong ka peneng bala rangim don ya ka ta ka jing tikna ka jong I bat u Jesus Christ ka ta ka bukut ka jong I ka long ka dujong ka dot kam yang I ban pen kre ya ka ta ka bom jukut da ka bangi pediang yo Jesus ha ka jing ka jong I bangin yo ya ka bom jukut ka babha ngi ma ki sngi ki ba bat ki por ki bom tikna ko ki para rela rangi don yu Jisu ha ka ji im ka jongi nginom kuslai bat ka bom jukut ka jongi kalong bat utrai u apostol Paul ha ki sti bo tho si Filipi kal nong ka ning kong khot war huai wong yang ha ban im kalong Chris bat ban yap kalong ka ji men toy namar u apostol Paul ula don ya ka ta ka ji so tikna ka bom jukut ka jong u namar wong ka pas ngat jong ka hok ka am ko ki ba I ki jong blai Besar skor ka keting ka jong blai pediang yu Jisu ka ji im ka jong pi pin yo ya kata ka ji im bom jukut na mare tanga u ka ban long kata ka lat ka lenti ya pi tang da kini ki kintien ki ba khandian to blai un yo man kur khu no ya pi amen